Ken mau ka ktin ka jong blai ong ka do baro kalong kum uplang bat ka buram jong ka kalong kum senti uplang ong ka ktin ka jong blai la da pipulena nang kong patras kal nong man kong khot ba arpusa bar arpusan ka ong kum ne na ba ka do baro ka kum uplang bat ka buram jong ka baro kum usenti uplang utau uplang uyap perkyang bat utau senti jong u hapno henry kata ka ktin utrai kan yaisa bom jukut te kani kalong kata ka ktin ya ka bala ya thu khana baba api kado baro kalong kum uplang mat kaburam jongka kalong kum usentiu uplang ong ka ktin ka jong blai de na mar kata ka nyuat juwat ya kaburam jong ka do aga jing im ka jong pi lada piwat ya kaburam jong ka do kalong kum sentiu uplang ong ka ktin ka jong blai sentiu uplang ula ban hap ka no ka por oi pi ula ban hap tang shi por de na mar kata ka nyuat ya kaburam ka jong try ka balong shi bom bom jukut lada try ula ai pi ka tangi ruwat lan ka ta kaburam na mata ka jing im ka jong pi am kalong shi ka bom bom jukut ong ka ktin ka jong blai de na mar kata try ya khot yang apa ya pi ban im ka jing im ka bakot bon yo ai ka ta ka reward ka ba shi ki bam bam jukut o ai ya ka ta ka buram ka ba shi ki bam bam jukut hande bot sin ngi kwa ya ka ni ka buram jong ka do ha ka jing im ka jong ni kan mau ka buram jong ka do kten ka jong blai ka ong ka long tang kum uplang baru tau plang ya berkyang bat ka buram jong ka long kum suntiu plang lat pi kwa em ya ka jing long do ka long ha ka ta ka do de na mar kata wat kwa ya kata ka batang sitang por de kwa ya kata ka ba shaki ba bam bam jukut mar kten ka jong blai ong ka kten ka jong blai ka long shiki ba bam bam jukut amen.